Ka ktien jong U Blei ha ka shithi Jakob ka lynnong kaba 2 dkhot ba 14 haduh kaba 26 ka ong kumne. Hato ka myntoi aïu, ko para bangeit jong nga? Lada uno uno ruh u ong ba u don ka jingngeit, hynrei um don ki jingleh, hato kata ka jingngeit ka lah ne em ban pynim ïa u? Hynrei lada u para bangeit lane ka para bangeit ki da long kiba lyngkhuid, bad lada ki da long kiba kyrduh ka jingbam kaba ha la ka sngi, bad lada uno uno ruh na phi u shu ong ha ki, to khie leit phi ha kaba suk, to phin pynsyaid, phin pynkdang ïa lade. Hynrei pynban phim ai satia ha ki ïa kita kiei kiei ruh ba donkam ïa ka met, hato ka myntoi aïu? Kumta ruh kata ka jingngeit, lada kam don ki jingleh, ka long kaba ïap ha lade hi. Hynrei don u ban ong, me me don ka jingngeit, nga ruh nga don ki jingleh. To pyni ha nga ïa kata ka jingngeit jong me khlem kita ki jingleh jong me, nga ruh ngan pyni ha me na kita ki jingleh jong nga ïa ka jingngeit jong nga. Me me ngeit ba U Blei u long uwei, me lah bha keiñ. Kita ki ksuid ruh ki ngeit ba kita ki sngew kyiuh keiñ. Hynrei me kwah ban tip, a u briew ba bieit, ba kata ka jingngeit khlem kita ki jingleh ka long kaba ïap? Hato ym shym la pynksan ïa u Abraham u kpa jong ngi da ka jingleh, mynba u la kñia ainguh ïa u Isaak u khun jong u ha kata ka duwan? Me ïohi ba kata ka jingngeit ka la trei lem bad kita ki jingleh jong u, bad da kita ki jingleh la pynjanai noh ïa kata ka jingngeit. Te kumta la pyndep ïa kata ka jingthoh kaba ong, u Abraham u la ngeit ïa U Blei, bad la ñiew ka hok ïa kata ha u, bad la khot u lok U Blei ïa u. Phi ïohi ba da ki jingleh la ba pynksan ïa u briew, te ym tang da ka jingngeit hi. Kumjuh ruh de, ym shym la pynksan da ki jingleh ïa ka Rahab ka nuti, mynba ka la pdiang sngewbha ïa kita ki nonglam ktien, bad ba ka la phah noh ïa ki na kawei pat ka lynti. Namar kumba ka met khlem ka mynsiem ka long kaba ïap, kumta ruh kata ka jingngeit khlem kita ki jingleh ka long kaba ïap keiñ. U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule bad jingshah shkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong u. Ki para bangeit ba ïeit baroh, sa shisien pat ngi pdiang ïa phi sha kane ka program jong ka, ha ka jingbteng ïa kane ka program jong ka Bible Study jong ka Good News TV channel halor ka phang ka jingngeit. Ka long ka bynta kaba khatduh kaba ngin peit, ngin ïa khmih ïa kawei ka phang kaba ïadei bad ka jingngeit bad ki jingleh ha ki kam, lane ki jingleh kiba kyrsoi lane kiba bud ïa ka jingngeit. Ngi sngewkmen shibun ba ngi ïoh ïa kane ka lad pat sa shisien, bad ngi ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka por. Ka bynta kaba ngin pynshong nongrim lane ngin ïa khmih ha kane ka por ka dei na kane ka bynta na ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 16. Te hashwa ba ngin ïaid shaphrang, to ngin ïa aiti kane ka por sha U Blei ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me namar kane ka por kaba kordor, ba ngi duwai sa shisien ba men ïalam ïa ngi lyngba jong kane ka por, ïa kaba ngin shah shkor ïa ki jinghikai na ka ktien kaba khuid ka jong me halor kane ka bynta, kawei na ki bynta pat kiba kongsan na ka bynta ka jingim ka jong ngi lang baroh, ha ka jingïadei ka jong ngi bad me, A Trai, bad khamtam ruh ha ka jingïadei jong ngi ba ngi phla, ba ngi pynpaw ïa ka jingngeit ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Kyrkhu ïa ngi lang baroh, ïalam, hikai ïa ngi da la jong Mynsiem Bakhuid, namar kyrteng Jisu Khrist ngi pan. Amen. Tang ban shu pynkynmaw ïa phi ki paralok parajor baroh, ngi la leh ïa kane ka Bible study halor kane ka phang ka jingngeit. Ba ngi la sdang kumto ba ngin sngewthuh kaei lane ka mut aïu ka jingngeit, bad ngi la ong ruh balei ba ka jingngeit ka long kaba kongsan, bad ngi la peit ruh mynshem taïew ïa kane ka bynta kaba ïadei bad U Jisu uba dei ma u hi ha uba ngi dei ban ngeit. Te mynta pat ngi la poi sha kane ka bynta kaba long kaba khatduh jong kane ka Bible study ha kaba ïadei bad kane ka phang shaphang ki jingleh kiba kyrsoi na ka jingngeit ka jong ngi. Nga la pynshong nongrim na kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei bad ka dkhot pdeng kaban ïalam jingmut ïa ngi ka dei na ka dkhot kaba 22 kaba ong, me ïohi ba kata ka jingngeit ka la trei lem bad kita ki jingleh jong u, bad da kita ki jingleh la pynjanai noh ïa kata ka jingngeit. Ki don ki jingkylli kiba donkam haba ngi peit ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba nyngkong ka long, u Jakob u mut aïu da kine ki jingkylli jong u shaphang ka jingngeit khlem ki kam, kumba u la kdew ha ka dkhot kaba 14? Kaei kaba u hikai lyngba ki jingpyni nuksa kiba ngi lah ban shem ruh kumto ha ka dkhot ba 15 haduh ba 17? Ka jingkylli kaba ar pat, kaei ka jingmut kaba don hapoh jong kito ki bym ïahap jingmut bad u Jakob? Kumno ba u Jakob u jubab ïa kita, bad kaei ka jingïapher hapdeng ka jingngeit jong ki ksuid bad ka jingngeit kaba pynim? Kaba lai pat, kaei kata ka jingsneng kaba u Jakob u ai? Ba kumno u la kyrshan ïa ka jinghikai jong u shaphang ka jingngeit bad ki kam lyngba ka nuksa u Abraham? Ba kumno u la pynskhem ïa ka jingngeit jong u Abraham? Ba kaei kaba u Jakob ruh u la pynkut lane u la wallam ha kaba kut? Nangta pat kaba saw, ka jingkylli kaba saw ka long, kaei ka sakhi lane kaei ka sabut jong ka jingngeit jong ka Rahab, bad ngi ïoh jinghikai aïu na ka nuksa jong ka? Bad kumno ka jingïanujor hapdeng ka met bad ka mynsiem ka pynpoi ïa ngi sha kata ka jingmut lane ka jingthmu kumba u Jakob u thoh ha kane ka shithi? Kita ki dei ki jingkylli kiba katba nga dang puson ïa kane ka bynta ha kane ka por, ki la ban ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga kyrpang na kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit ha kane ka por ba ïa kane ka phang pdeng jong ka kitab u Jakob hi baroh kawei, ba kata kawei dei bad ka jingngeit bad ki kam kiba ïatrei lang beit. Khyndiat eh haba ngi phai nyngkong sha kane ka shithi, ha ka por jong u Jakob ki don katto katne ngut ki briew kiba kam ba ki don ka jingngeit khlem kano kano ka sakhi kaba shisha. Ki la pyrkhat ba ka jingngeit ka dei ban long kaba la pynshong nongrim ha ka jinghikai kaba skhem, ba kata ka long kaba kongsan tam, ka long kata hi ka jingshisha kaba halor duh. Te hynrei ki kham sngewtynnat ban kyntait ïa ka jingleh kum kaba khlem jingmut. Kata ka mut ba ki kam ki long ki bym ïadon jingïadei, kim don jingmut ei ei ruh em haba ka jingngeit ka don. Ki la kam ba ki don ka jingngeit kaba pynim khlem kano kano ka sakhi kaba lah ban ïohi ha ka jingim ba shisha jong ki. U Jakob namar kata u la pynrem ïa kane ka jingsngewthuh da kaba shai bha, u da ong ba ka jingngeit bad ki kam ki ïatrei lang, bad ba ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. Ka jingngeit kaba shisha ka pynmih beit ïa ki kam. Ban ïarap ïa ki ban sngewthuh, u Jakob u la wallam kumto namar kata kumba ngi la pynpule ïa ki artylli ki nuksa, u Abraham bad ka Rahab. Bad lyngba kane ka bynta, ha kane ka por ngin ïohi namar ngin sa ïohi kumno ba ka jingngeit bad ki kam ki ïatrei lang. Te to ngin ïa phai namar kata sha ki katto katne tylli ki bynta kiba kongsan, kiban ïarap ïa ngi haba ngi khmih, haba ngi pyrkhat shaphang kane ka phang, ka jingngeit bad ki jingleh. Nyngkong eh, ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. Kumto kumba u Jakob u la pynpaw kumto ha kine ki dkhot. Bad lada phi phai kyrpang ha ka dkhot kaba 14, u Jakob u la kylli ïa ki artylli ki jingkylli kiba sngewtynnat bha. U la ong kumne, hato ka myntoi aïu ko para bangeit jong nga, lada uno uno ruh u ong ba u don ka jingngeit hynrei um don ki jingleh? Hato kata ka jingngeit ka lah ne em ban pynim ïa u? Kita ki dei ki artylli ki jingkylli kiba khmih lynti ïa ka jubab na kita ki briew. U la kylli hangne hato kata ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba lah ban ïarap lane kaba lah ban wallam ïa ka jingmyntoi lane ka long ne em kaba bha lane ka long ne em kaba pynlong ïa ki ba kin pynleit ïa kata ka jingim jong ki ha kaba ki shah ïalam ha kata ka jingsngewthuh. Te hynrei kane ka jinghikai ba lah ban don ka jingngeit khlem ki kam, ka ktah beit ïa kita kiba ngeit. Ka jinghikai kaba la sngewthuh ba ka jingngeit kam don, ka dei ma ka hi, tang ma ka hi kaban long kaba kut jong ka jingim, ka lah ban ktah ïa ngi kum kiba ngeit, ka lah ban pynmih ïa ka jinglong jong ka jingpyrkhat kaba ngi lah ban shu hun tang ki jingmut jingpyrkhat jong ngi lane tang ha ka mynsiem ba ngin shu ngeit beit khlem da sngewthuh ruh kaei kaba ngi dei ban leh. Lada kata ka jinghikai ka jyllei, kum ki briew baroh ki lah ban long kiba kum kito ki dur kiba lehse ngi lah ban ïohi ha ki cartoons, kiba don ki khlieh kiba heh hynrei ki kti ba ki kjat kiba rit pat. Bad kaba kham palat ïa kata ka long ba baroh kin sa kylla long kita ki nongleh kiba long kiba arsap bad ki lah ban duh noh ïa kata ka jingktah kaba kynja mynsiem jong ka. Ba kumta kane ka long ka kam kaba khia bha bad ka bynta kaba kongsan bha kaba ngi dei ïa ka ban pyrshang ban khmih bad ban sngewthuh. U Jakob u la ïarap namar kata ïa kita ki briew ban sngewthuh ba ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. Bad ha ka jingïapher na ka jingngeit kaba la ïap, ka don ka jingngeit kaba im bad kaba treikam. Ha ki dkhot 15 haduh 20 namar kata u Jakob u ïathuh ïa ngi ar tylli ki jinglong jong ka jingngeit. Nyngkong eh ka don kata ka jingngeit kaba im, kaba ïaid ryngkat bad ka jingleh, kumba la kdew ha ka dkhot kaba 15 haduh kaba 17. Lada phi pule hangto ha ka dkhot kaba 15 bad kaba 16, u Jakob u pynmih ïa ka jingmutdur katkum ka jingïohi ka jong u, nga ngeit skhem. Ba ha ka por jong u Jakob ki don shibun ki briew kiba duk, kiba duna ïa ka ïoh ka kot, kiba ym don ïa ki jaiñ kiba ki dei ban don, bad ka jingbam kaba man ka sngi ruh ka long kaba la kyrduh bha ka jingim jong ki. Ka jingmutdur jong u Jakob ka la ktah ïa ka jingeh kaba shisha bha ha ka imlang sahlang jong u. Lada shim ba uwei u briew ba duk u la wan rung hapdeng jong kita kiba don ba em, ha ka jinglong kaba la i tyrkhong bha, uba i kumba u la tyrkhong haduh katta katta ba ki shyieng jong u ruh ki la mih shabar. Lada don kiba ong, khie leit suk, to pynsyaid bad to bsa ïa lade, hynrei kim leh ei ei ban pynbiang ïa ki jaiñ ne ïa ki jingbam jong ki, kata kan myntoi aïu, kylli u Jakob. Ki donkam ïa ki jaiñ, ki nep bad ki jingbam, ki kam, ki jingshakri ki jong ki lyngba ki kyntien, lehse kan ym lah ban ïarap ïa ki ha kum kata ka por. Ba kine namar kata kiba leh ïa kata kaba dei eh ban bsa ïa kita da ki jingbam, da ban ai ki jaiñkup ïa ki, ki long kein kita kiba leh ha ryngkat bad kata ka jingngeit ka jong ki ha U Blei. Ka shithi banyngkong u Ïoannis, ka lynnong ba 3, dkhot ba 17 bad kaba 18 ka ong, hynrei jar uba don ka spah jong ka pyrthei bad u da ïohi ïa u para bangeit jong u ha ka jingkyrduh bad un da khang khop ïa ka jingisynei jong u na u, hato kumno kata ka jingïeit jong U Blei ka ïasah ha uta? Ko khun hep, wat ai ngin ïa ïeit tang da ha ka ktien hi, lymne da u thylliej, hynrei ha ka jingleh bad ha ka jingshisha. Haba ngi ïohsngew ïa kine ki kyntien kiba ïeit, kiba sngewbha, kumba la record ha kane ka shithi banyngkong u Ïoannis, i kumba ki pyni ïa kata ka jingngeit kaba ïalam lynti ïa ki briew ba kin leh ei ei ruh. Te hynrei khlem ka jingleh, kita kiei kiei namar kata kin myntoi aïu? U Jakob u la pynkut ha ka dkhot ba 17 da kaba ong, kumta ruh kata ka jingngeit lada kam don ki jingleh ka long kaba ïap ha lade hi. Ba kane ka mut ba ka jingngeit kaba im bad kaba pynim ka dei ban don ryngkat bad ka jingleh. Kaba ar pat, ka jingngeit kaba im bad kaba pynim ka donkam ïa ki sakhi. Ka donkam kein ba kan don kata ka sakhi kaba paw ha ki kam ki jingleh. Ha ka dkhot kaba 18, u Jakob u la buh ïa kawei pat ka jingkylli, u da ong, hynrei don u ban ong, me don ka jingngeit, nga ruh nga don ki jingleh. U sdang da kaba ong ïa kane, namar ba Ka long kata kaba u la shah ban encounter ha kita ki briew. Ki don kiba pyrshah ïa ka jinghikai ka jong u. Ba ka jingmut jong kane ka jingong ka long beit ba ka lah ban don kata kaba lah ban pynïakhlad ïa ka jingngeit na ki kam, lane ïa ki kam na ka jingngeit. Ba ka jingmutdur ka long beit ba ka jingngeit ka long ka jingmynjur tang ha ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshisha, bad ba kane ka jait jingngeit ka lah ban pynim ïa ki briew. Ha ka jingmut jingpyrkhat, ka shu kut da ka jingmut jingpyrkhat jong kita ki briew. Ba kane shisha ka lah ban long ha ngi ruh, ngi pyrkhat ba ka jingngeit ka jong ngi ka dei kata kaba ngi shu pyrkhat, ngi mutdur, ba ka la ktah ïa ka mynsiem ka jong ngi, bad ka kut tang hangta, ba kane ka pynim ïa ngi. Hooid, ka lah ban long kumta, hynrei pat ka sakhi pat ka long ba ki kam ki kyntiew lane ki kdew sha kiwei shaphang kata ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei. Hynrei ka jingngeit kaba im bad kaba pynim ka kham palat ban ïa ka jingmynjur ha ka jingmut jingpyrkhat. Kata kaba ngi don ha ka dohnud, kata kaba ngi don ha ka mynsiem ka jong ngi, ka dei ban pynlong ïa ngi ba ngin thrang, ba ngin leh ei ei, ba ngin don, ngin ïoh ïa kata ka dohnud kaba long kum ka dohnud ka jong U Jisu. Kane baroh namar kata ka long kata ka jingngeit kaba ngi lah ban ong ka jingngeit kaba im kumba u kdew hangne, ba ka jingngeit kaba pynim ruh, kaba long kham palat ban ïa kita ki jingsngew lane ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ka long ka jingngeit kaba kynthup ïa ka dohnud, ba dei na ka dohnud jong ngi ba ki ktien, ba ki kam ki jong ngi ki mih kein. Hooid, ngin da la pdiang ïa U Jisu, ngi la ïoh shem, ngi la ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong u. U Jisu u ju khot ïa ngi ba ngin ïalap. Ngin ïalap sha kiwei ruh shaphang ka jingkylla kaba mut, ba ngin ïalap sha kiwei ïa ka jingbha ka jong U Jisu, ïa ka burom ka jong U Blei. Ba kane bunsien bunsien ka kdew sha ki jingleh ki kam ki jong ngi ha ka jingïadei jong ngi bad kiwei pat ki para mynsiem. Ba kane baroh kan kyrsoi, kata ka kyrsoi na ka jinglong jong ka dohnud ka jong ngi, ba haba ngi la ngeit, ngi pynpaw ruh da ki kam. Ka kitab Proverb ka lynnong ba 4 dkhot ba 23 ka ong, to ri khop ïa la ka dohnud da kaba sumar eh, naba na ka ki wan ki jingmih ka jingim. Ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 10 dkhot ba 19 ka ong, ba lada me phla shynna da la ka shyntur ïa U Jisu ba u long U Trai bad men ngeit ha ka dohnud ba U Blei u la pynmih pat ïa u na kiba ïap, yn pynim ïa me. Te u Jakob u tuklar bha ïa kane ka jingmut kaba bakla jong kita ki briew da kaba ong, to pyni ha nga ïa kata ka jingngeit jong me khlem kita ki jingleh jong me. Nga ruh ngan pyni ha me na kita ki jingleh jong nga ïa ka jingngeit jong nga. Ban pynshai shuh shuh ïa ka jinglong lamler jong kita ki briew, u Jakob u ai nuksa shaphang ki ksuid. U da ong, me ngeit ba U Blei u long uwei, me leh bha kein, kita ki ksuid ruh ki ngeit bad ki sngewkhiuh kein. Ban ngeit ba don uwei U Blei, U Blei uba shisha, ka long kaba donkam, hynrei kam pat biang kata, ka jingkut kam dei tang hangta, lane kaba kut kam shong tang hangta. Kane ka jingngeit ka dei ban don ryngkat bad ka jingïeit naduh ka dohnud ïa U Blei bad ka jingkohnguh ïa ka ktien jong u. Ha kiwei pat ki kyntien, ka jingngeit ka kynthup ïa ka jingaiti lut ha U Blei. Ki ksuid kim don kata ka jingaiti ha U Blei. Ka jingïeit ïa U Blei ne ka jingsngap ïa ka ktien ka jong u kam don ha ki. Ki ksuid ki lah ban tip shaphang kiei kiei kiba khraw ki jong U Blei. Kumba ki gospel ki ïathuh hi, kita ki ksuid ki ithuh ïa U Jisu kum uba khuid jong U Blei. Hynrei kim ju ailad pat ïa u da ka mon sngewbha ba un synshar ïa ki. Kim pyndem ïa lade, kim ju phla ïa u kum U Trai bad U Nongpynim jong ki, kim ju ïeit ne kohnguh ïa U Jisu. Ha ka jaka kata ki la khih win pynban bad ki la sheptieng namar ki tip ba ka jinglong jong ki ha khmat jong U Jisu ka long beit tang ka jingshah pynrem bymjukut. Kito kiba pyrkhat ba ki lah ban don ka jingngeit khlem ki kam, ki long ki briew kiba bieit. U ong pat sa kumta une u Jakob. Ong hangne ba, hynrei me kwah ban tip, a u briew ba bieit, ba kata ka jingngeit khlem kita ki jingleh ka long kaba ïap. Hangne uba bieit ka mut uba thylli ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong u. Ka mut kata ka bym sngewthuh satia shaphang ka jingngeit. Ka kyntien bym myntoi ruh ka mut ba kam pyndep ei ei. Ka long kaba idle lane ka long kata kaba khlem treikam. Ka jingngeit khlem kita ki jingleh, kaba ïap, kaba myntoi. Ka jingngeit khlem ki sakhi kam treikam satia. Ka long kaba ïap. Ka jingngeit kam dei tang kata ka jingmynjur ha ka jingmut jingpyrkhat. Kam long kein kata ha kaba ka wallam ïa ki, lane ka khñiat ïa ki ba kin leh ei ei. Kata ka jingngeit kaba shu kut tang ha ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei ha ka jingïohi jong u Jakob, kine kiei kiei baroh ki long kein kita ki jong uta uba bieit. Ha ka shithi ba 2 Thessaloni ka lynnong banyngkong dkhot ba 3 ka ong, ka dei ïa ngi ban ainguh ïa U Blei ha la ka sngi na ka bynta jong phi, ko para bangeit, kumba ka long kaba dei kein, naba ka jingngeit jong phi ka nang roi shikatdei bad ka jingïeit paralok jong phi uwei pa uwei baroh ka roi kyrhai. Hangne ngi ïohi namar kata ba kane ka jinglong kaba ki kam, ki paw, ki dei kein kita kiba sakhi ïa kata ka jingngeit kaba don ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, ka jingngeit ka jong ngi ha U Jisu Khrist. U Jisu u ju ïanujor ïa ka jingngeit bad u symbai tyrso uba rit. Ba ka Gospel Matthias lynnong 17 dkhot ba 20 phin ïohi ïa kane ka jingshisha ba kumba u symbai u don jingim bad u san, kumta ruh ka jingngeit ban san bad ban seisoh ka don ka la ka jinglong kumba long une u symbai tyrso uba rit. U symbai tyrso uba rit u dei u ban hap ha ka khyndew bad un ïap noh. Hynrei kane pat ka long ka jingshibynta jong ka jinglong ka jong u. Bad kum ki bangeit ka khot ïa ngi namar kata ba ka dei ïa ngi ba ngin pynrit, ba ngin long kiba ïap noh ha U Trai, khnang ba un ïoh ban pynim ïa ngi. Kaba ka dei ba kane namar kata ka dawa ïa ngi ba ngin aiti ïa lade ha U Khrist. Wat la ngi don ka jinglah kaba khraw ruh lehse khlem ka jingaiti, kata ruh kan ym lah ban long kaba seisoh ha ka jingim ka jong ngi. La ngi long kiba stad lane kiba bit kiba biang ha kiei kiei, hynrei lada ngim aiti, kita kin ym long ka jingmyntoi ïa ngi ruh. Bad kane namar kata ka kdew sha kane kawei pat ka phang ba kata ki kam ki jong ngi kiba khraw, lada ki khraw katno katno ruh, lada ngi duh pat ïa ka jingngeit ha kawei ka liang, lada ka jingngeit ki kam ïoh jaka ha shuwa ba kan ïalam ïa kita ki kam, kita baroh kin ym long kiba ai lane kiba wallam ïa ka jingmyntoi ha ka jingim jong ngi lane ha kiwei pat. Ka jingngeit kaba im bad kaba pynim ka tuid beit na kata ka jingaiti bad ka paw ha ki kam. Haba ngi aiti ïa lade ha U Khrist, ki sakhi kin paw hi lyngba ki jinglong bad ki jingleh, ki ktien bad ki kam ki jong ngi. Bad dei na kane ka daw namar kata ba u Jakob u ong ba ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. Haba ngi phai pat sha kawei ka bynta ban nang pynksan shuh shuh ïa kane, u Jakob u la wanrah ïa ki artylli ki nuksa jong ka jingngeit. Kaba nyngkong ka dei shaphang u Abraham bad ka Rahab. Kaba ar pat kaba dei bad ka Rahab. Ban ïarap ïa ngi ban sngewthuh kumno ba ka jingngeit bad ki kam ki ïatreilang, to ngin ïa phai sha kine ki artylli ki nuksa kane ka por. Kaba nyngkong ba dei shaphang u Abraham. U Abraham u la long u kpa tymmen uba don burom tam jong ka jaitbynriew Israel. Ka Rahab ka long ka nuti jong ki Jentil kaba la ñiewbeiñ, kaba long kaba la shah ñiewbeiñ tam. U Abraham u long u paralok jong U Blei, ka Rahab ka la shong ha Jerikho bad ki nongshun ki jong U Blei. Te wat la katta ruh ki don kawei ka jinglong kaba dei, kaba ïadei bha bad kata ka long ka jingngeit kaba im bad kaba pynim jong ki. Kaba phylla ka long ba U Blei um shym la pyrkhat ïa kano kano ka jinglong briew, hynrei u la ïohi beit tang ïa ka jingngeit jong ki. Bad ha U Blei kaba kongsan shisha ka long keiñ ka jingngeit. To ngin ïa pyrkhat ïa ka jingngeit jong u Abraham. Ha ka dkhot ba 21 u Jakob u ong, hato ym shym la pynksan ïa u Abraham u kpa jong ngi da ki jingleh mynba u la kñia ainguh ïa u Isak u khun jong u ha kata ka duwan? U Jakob u pynksan ba la ñiew ïa u Abraham ba u long uba hok na ka bynta kaei kaba u la leh. Shisien peit Kane ka i kumba ka ïa pyrshah ïa ka jinghikai u apostol Paul ba ka hok ka wan tang da ka jingngeit bad ym da ki kam. Bad ban pynshai ïa kane ka jingmut jong u, u Paul u la ai ïa u Abraham kum ka nuksa bad u la sot ïa ka Genesis lynnong ba 15 dkhot ba 6. Ba ka jingsngewthuh jong u Paul shaphang ka hok ka long kaba shong ha ka kyrdan, kaba thew ïa ka jinglong aiñ jong ngi kum ki briew ha khmat jong U Blei, kum kito kiba dei bad ka hok, lane kita ki bym don ïa ka pop. Kane ka long kaba jia ha ka por ba sdang jong ka jingpynim jong ngi. Hynrei haba ngi ngeit ha U Jisu, ma u hi u kdew ba kita ki hok ki jong ngi kim long kein kiba ler kam lane kiba lah ban stand ha khmat ka hok ka jong U Blei. Haba ngi ngeit ha U Jisu, ma u hi u kylla long ka hok jong ngi. Wat la ngi long ki nongpop ruh, ki bym don ka jingbha ha ka jingim jong ngi. Hynrei la kheiñ ïa ka hok U Khrist ha ngi. Te dei namar kata ka daw ha ka shithi ba ar sha ki nong Korinth ruh, ha ka lynnong ba 5 dkhot ba 21, ka ktien jong U Blei ka ong, namar ïa uta u bym shym la tip ïa ka pop, u la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi, khnang ba yn pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. Ngim pyndap ei ei ha kata ka kam U Khrist. Ngi shaniah beit ha kaei kaba U Khrist u la leh 100% ha ka jingim ka jong ngi. Kum ki nongpop ngi ïoh map ïa kita ki pop ki jong ngi. Ba lada ngi sngew ba ngi don ka hok ruh, kata ka hok ka jong ngi kam long ei ei ruh em. Kan lah ban ïanujor ha khmat kata ka hok ka jong U Blei. U Jakob um pyrshah ïa kane. Ka jingmut jong u ka long kaba pher. Ka long beit ba ka jingngeit jong ngi kaba pynksan, ka pynmih ruh ïa ki kam kiba pyni ïa kata kaba la pynkhuid ha ngi. Kane ka long kata ka hok kaba treikam, kaba thew kumno ngi im ha khmat U Blei. Ym dei ba kata ka jingleh jong ngi ka pynlong ïa ngi ba ngin ïoh ïa kata ka hok. Hynrei ba kane ka hok kaba treikam ka don kein ïa ka jingktah ha ka jingim jong ngi, ba ngin im ïa ka jingim kaba bha, ba ngin im ka jingim kaba pynpaw ïa kata ka jingleh ka jong U Blei, ha kaba u la leh ïa ka kam kaba phylla ba un shah ïap namar ki pop ki ryngkang ki jong ngi, bad un ai ngi ka jingim kaba thymmai. Haba u Abraham u la tyrwa ïa u Isak ha U Blei kumba U Blei u la hukum ïa u, kane ka la long ka sakhi ïa ka jingngeit jong u ha ki kam. Ngi kynmaw ba kumno u Abraham u la ïoh ïa kata ka jingkhot na U Blei, bad haba U Blei u la dawa na u ïa ka jingim jong u Isak, u khlem shim pynslem ïa kata ruh, u la kloi ïa ka ban aiti. Bad ynda haba U Blei u la ïohi ïa kata ka jingngeit, ka ktien jong U Blei ka ong ba u Abraham u la ïoh ïa kata ka jingsngew, ïa ka jingpynsngew na U Blei ba dei ma u, ba ma u hi kein u long uta uba kloi ban ngeit bad ban shaniah, bad ba ka jingngeit ka jong u ka long kein kata kaba janai ha khmat jong U Blei. Ba kane ka kdew namar kata ka long kumta dei namar ba u la pynpaw ïa ka jingngeit ka jong u sha U Blei lyngba ki kam ki jong u. Ngi sngewthuh bha ïa u Abraham kumba ngi la kdew shakhmat ha kine ki bynta kiba la leit. Te wat la katta ruh kam long kaba suk ban shah ïa ki briew, lane ban ïarap ïa ki khnang ban nang roi, khnang ba ngin nang roi ha kata ka jingngeit. Hynrei U Blei u la kit ïa ka jingtlot jong u Abraham bad da ka jingsngewrit u la ïarap ïa u ban peit sha bneng bad ban kheiñ ïa ki khlur khnang ba un ïohi haduh katno ba U Blei u long uba khraw bad uba bha ha ka jingim ka jong u. Katba u dang kheiñ ïa kita ki khlur, nga mutdur ba kiba don ha bneng, U Blei u la ong, kumta kin long ki khun ki ksiew jong me, kumba la thoh ha ka ktien ka jong u. Ba ka long kaba palat ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong u. Hynrei ka Baibl ka ong pat ba u Abraham u la ngeit ïa U Blei bad la ñiew ïa kata kum ka hok ha u. Ynda haba u Isak u la long u samla, une u khun jong u Abraham, U Blei u la tynjuh ïa ka jingngeit jong u Abraham ban peit la u kham ïeit ne em ïa u Isak ban ïa U Blei. Bad kane ka la jia ha ka jingim jong u Abraham, bad kumta khlem da artatien u la kohnguh ïa U Blei, kumba la ong mynne. Bad U Blei u la kyrkhu shuh shuh ïa u Abraham haba u la ïohi ïa ka jinglong janai lane ïa ka jinglong skhem jong ka jingngeit ka jong u ha U Blei. Bad halor kane ka nongrim namar kata ka jingngeit kaba kohnguh jong u Abraham, U Blei u la pynskhem ïa ka jingsmai ki jingkular jong jutang jong u ban phah lane ban ai ïa ka jingbha ka jingim ka jong u. Bad ha kane ka rukom namar kata U Blei u la ïohi ïa ka jingngeit ka jong u kaba la sakhi lyngba ki kam ki jong u. La khot ruh ïa u Abraham u paralok jong U Blei. Ba kane ka mut ba U Blei u la shaniah pura ïa u Abraham. U Abraham u la lah ban sngewthuh ïa ka dohnud jong U Blei, u la aiti noh ïa la u khun, u la kloi ban aiti noh ïa u khun jong u, u Isak ban sha U Blei. Hynrei kaba kham khraw ka long ba haba U Blei u la ïohi ïa ka jingngeit ka jong u Abraham, kata ka la sah bad ka la pynlong ïa U Blei ban leh ïa kiei kiei kiba bha, ban ai, ban pynurlong ïa kita ki jingkular ha ka jingim ka jong u. U Abraham u la shim bynta namar kata ha ka kam ka jingpynim ka jong U Blei kum u paralok ka jong u. Ba kane ka la long u soh jong ka jingngeit, ba kata ka la wallam pat ïa kata ka jinglong kaba dei, bad kaba jan bha ka jingim jong u Abraham ha ka jingïaid lynti ka jong u bad U Blei. Ïa ngi ruh kane ka bynta ka khot ïa ngi ba ngi lah ban long ki paralok ki jong U Blei. Ngi kynmaw ïa kaei kaba u Ïoannis u thoh ha ka dkhot, ka lynnong kaba 15, dkhot ba 14. Kumno ba ngi lah ban long ki paralok ki jong U Blei? U Jisu u ong ba haba ngi kohnguh ïa ki hukum ki jong u, ngi long kein ki paralok ki jong u. Ba kane ka kyrsoi na kata ka dohnud jong ka jingngeit ka jong ngi ha u. Ba lada ngi ngeit ha u Jisu, ka mut ba ka dohnud ka jong ngi ka ktah lane ka pynkhih ïa ki jingmut jingpyrkhat bad ki kam ki jong ngi ruh, ba ngin kohnguh ha ki kam ki jingleh ki jong ngi, bad kumta ngi long kein kita kiba u Jisu u khot ïa ngi ba ngi long ki paralok ki jong u. Mynta pat to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingngeit jong ka Rahab. Haba ngi phai sha kane ka dkhot kaba 25 ha kane ka jong kane ka lynnong kaba 2 ki shithi Jakob, ka ktien jong U Blei ka ong, kumjuh ruh de, ym shym la pynksan da ki jingleh ïa ka Rahab ka nuti, mynba ka la pdiang sngewbha ïa kita ki nonglam ktien, bad ba ka la phah noh ïa ki na kawei pat ka lynti. Kane pat ka dei kawei ka pat ka por ba la bthah ïa u Joshua ban ïalam ïa ka kynhun shipai Israel ban jop ïa kata ka ri ka jingkular. Ka Jerikho, ka nongbah kaba nyngkong eh kaba ki khun Israel ki la jop, ka la long kein kata ka kut kaba kongsan bha ha ka jingïaid lynti jong ki khun Israel. Lada kim lah ban jop ïa ka Jerikho, ka lah ban mut ba sa 40 snem ki lah ban ïaid lane ki lah ban im ha kata ka ri khlaw. Hynrei pat, U Blei u la ïalam ïa kita ki khun Israel ban ïaid ïa kata ka jingïaid lynti. Bad kata ka jinglong jong ki, ki la ïoh ïa ka lad ba kin tip ïa ki nongshun jong ki. Ka don kawei ka jingkren jong uwei u shipai uba long u riewshlur, uba khraw bha ha kane ka pyrthei. Ha kata ka jingthoh ka jong u, ka art jong ka jingïaleh thma. U la ong kumne, lada phi tip ïa u nongshun bad ba phi tip ïa lade, phim donkam ban tieng ïa ka jingmih la ka long na ki 100 tylli ki thma. Hynrei lada phi tip ïa lade bad lada phim tip pat ïa u nongshun, te namar man la ka jingjop ba phi ïoh, phin sa mad ruh ïa ka jingshah rem. Kine ki briew ki khun Israel ki la ïoh ïa ka lad ban tip shaphang ki nongshun jong ki dei lyngba ka jingim jong ka Rahab, ka jingleh jong ka. Ha kato ka por ki don kita ki nongleit jingleit kiba sah ha ka ïing jong kata, kaba long kum ka hotel jong kane ka trai, jong kane ka Rahab. Bad ha kaba bun ngut ki briew ki ju ïawan, ki ju ïaleit. Ka la long ka jaka kaba ki ju ïoh ruh ban lum ïa kiba bun ki jingtip. Hynrei sngewsih pat ba la lap ïa ka jinglong jong ki bad la pyntip sha u syiem. La lap ïa kata ka jingleh jong ka Rahab, ngam ong, bad la pyntip sha u syiem. Ka jingim jong kita ki briew bad ka Rahab hi ka la don ha ka jingma. Bad kane ka mission khamtam jong kita ki briew ka lah ban duh noh lada la shem ïa ki. Te hynrei ha kum kane ka por ka Rahab ka la rai ban ïada ïa ki da kaba pynlong ïa ki ban rieh ha ka tnum jong kata ka ïing. Bad haba ki shipai jong u syiem ki la ïakylli shaphang jong ki, kam shym la tieng ban buhrieh lane ban ong pat ïa ki da kumwei. Te ka la sngap jar bad ka la ai jingmut da ka jingsngewskhem ba ki la phet noh sha kawei pat ka liang. Ba ha kane ka rukom ka la ïada ïa kita ki nongsyntiat ba lada lap ïa ka, ha kata ka jingleh jong ka lada lap ïa ka, ki lah ban pynshitom ïa ka lane ban pynïap noh ïa ka ruh ryngkat bad ka ïing jong ka. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh ba haba ka la ïasngew ïa kaei kaba U Blei u la leh, kane ka la pynlong ïa ka ba kan sheptieng lane ba kan don kata ka jingngeit ha U Blei. U Blei u la leh ïa kiei kiei kiba khraw ïa ki Israel ban pyllait ïa ki na ka jinglong mraw. Lane ha kaba pynïakhlad ïa kata ka duriaw kaba saw na ka bynta jong ki. Lane ha kaba u la ai ka jingjop ïa ki khun Israel halor ki syiem Sihon bad u Og. Kane baroh ka la pynlong ïa ka Rahab ba kan ïohsngew bad ba kan mutdur bad ba kan ngeit ruh ïa kata ka jingkhraw ka jong U Blei. Baroh ki shnong hapoh Jerikho ruh ki la ïohsngew ïa kita kiei kiei. Hynrei ka Rahab pat ka la long kaba kham pher. Ka la jubab ïa kita kiei kiei da ka jingngeit bad ka jingshlur. Ba lada don ka jingngeit, hynrei kam leh pat, kan jin da la jah noh ryngkat bad kita kiwei pat ki briew ha kata ka shnong. Kan jin da la long kan kata kaba don kata ka jingngeit khlem ka jingmyntoi. Te hynrei haba ka la leh ïa kata ka jingngeit, ka la pyntreikam ïa kata ka jingngeit, lane ka la sakhi ïa kata ka jingngeit lyngba ka kam, la ñiew ïa ka ba ka long kaba hok na ka bynta kaei kaba ka la leh. Wat la ka long kata ka briew kaba sniew, hynrei haba U Blei u la ïohi pat ïa ka jingngeit jong ka, U Blei u la ïohi ïa kata ka jinglong kongsan namar kata ka jingngeit jong ka. U Blei u la kyrkhu ïa ka tang ha kawei ka jingleh jong ka jingngeit. Ka ïing ka sem ka jong ka ruh ka la lait im, ong ka ktien ka jong U Blei. Wat shuh shuh la pynrung ïa ka ha ka thup pateng katkum ka gospel u Matthias ka lynnong ba nyngkong, kumto ka dkhot ba nyngkong ter ter. Ba ïohi namar kata ba u Jakob u la pynkut da kaba ong kumne, namar kumba ka met khlem ka mynsiem ka long kaba ïap, kumta ruh ka jingngeit khlem kita ki jingleh ka long kaba ïap kein. Kine ki artylli ki nuksa ka jingim jong u Abraham bad ka Rahab ki ïathuh ïa ngi ba kawei ka jingleh jong ka jingngeit ka long kaba kongsan. Ha baroh artylli ki khep ka jingleh jingngeit jong ki ka la long kaba rem dor shibun. Kam shym la long kaba shu jia ryngkat ne kaba shu sngewthuh bakla, ka la long u soh jong ka jingngeit ïa ka ktien ka jong U Blei bad ka jingim katkum jong ka jingngeit jong ki. Kine baroh ka la long ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ki bad kiwei pat ruh kumjuh. Ba kata ki kam kiba ki la pynpaw shabar ka kyrsoi na kata ka dohnud kaba ngeit ha U Blei. Hynrei ha ka jingkylli pat ka long ïa ngi, hato ngi lah ne em ba ngin leh kumjuh kumba ki leh kine ki briew? Ngim tip lano kan wan ka por kaba eh haba ngi peit ïa ki dak ki shin, ki jingma, ki jingtynjuh kiba ap ha khmat, hajan jong ngi ki long kiba khraw haduh katta katta. Lada lehse la don kita ki briew kiba byrngem ïa ngi da kaba ong to kyntait noh ïa U Khrist lane to, hynrei lane to ïap noh. Kaei kaba ngi dei ban leh ha ka jingim jong ngi namar kata? Kane ka lah ban long ka jingjia kaba jur bha ha ka jingim jong ngi. Hooid, don shibun ki jingjia ha kane ka pyrthei, ha kylleng ki sawdong ki jaka, haba ngi nujor bad kiwei pat, ngi hangne ha kane ka ri Khasi ka jong ngi, ngi lah ban ong ba kita kim pat da urlong, hynrei ïoh ba ka poi ka por ha kaba kine ki jingbankhia kiba jur ki wan. Kumno ngin leh namar kata? Hangno ba ngin pynshong nongrim ïa kata ka jingngeit ka jong ngi? Hato ngin pynpaw da ki kam jong ka jingïaishah slem ka jong ngi, ne ïoh ngi kynran dien noh nyngkong shuwa da ki kam ki jong ngi hashwa ba ngin phla da ki shyntur? Kumno lehse lada kita kiba heh ba haiñ ki long kiba pyrshah ïa ngi namar ki jingngeit ka jong ngi ha kaba ngi shah byrngem namar kata ka jingngeit kaba ngi don ha U Jisu, ngin leh kumno? ban pyndep ïa kita ki kam jong ka jingngeit ka long kaba rem dor haduh katta katta. Hynrei ka long ka jingpynshisha pat ba ka jingngeit jong ngi ka long ka jingngeit kaba im bad kaba pynim. Kum kane ka jingngeit yn sa siew kylliang da ka jingkyrkhu kaba bun ka jong U Blei. U Khrist u la ong, to long pha kaba ïaineh haduh ka jingïap, ba ngan ai ha pha ïa kata ka pansngiat jong ka jingim. Kitab Jingpynpaw lynnong ba 2 dkhot ba 10. Ngi lah ban ym long kiba kloi ban aiti lehse haduh katne, haduh mynta kane ka por. Hynrei U Blei u khot ïa ngi ba ngin peit, ngin khmih, ngin introspect biang ïa kata ka jingïaid lynti jong ngi kum kiba ngeit. U Blei u tip ïa ka jinglong ki jong ngi, U Blei u tip ïa ka jingïaid lynti ki jong ngi. Ym lah ban buhrieh ei ruh em na U Blei. La ka long ka jingngeit jong ngi lane ki jingthmu ki jong ngi, ngin ym lah ban buhrieh ei ruh em na u. U Blei u tip ruh lano kata ka por kaba biang ïa ngi ban pyndep ïa kum kita ki kam jong ka jingngeit. Hapdeng kita ngi lah ban leh ïa ki kam jong ngi kiba pynpaw ïa ka jingngeit ka jong ngi kaba ngi don ha U Blei, ha ka jingïaid lynti jong ngi ba man la ka sngi da kaba ngi ïarap ban pynkhlaiñ ïa kata ka jingngeit, ha ka jinglong jong ngi ba ngi kyrshan iwei iwei pat, ha kaba ngi bsa iwei iwei pat da ki ktien kiba kynja mynsiem. Kata ruh ka dei kawei na ki bynta ha kaba ngi pynpaw ïa ki kam ki jong ngi sha kiwei. Ngi lah ban ai ka jingïarap lyngba ki jingtrei jingktah ha kita ki briew kiba ki donkam ïa ka jingïarap ka jong ngi, lane ha ki jingdonkam jong jingïarap pat ha kiba bun tylli ki liang, ha ka jingim jong kiwei pat ki briew kiba ngi kynduh, ngi shem ha ka jingïaid lynti jong ngi ba man la ka sngi. Kita ruh ki long kiwei pat ki bynta ha kaba ngi sakhi ïa kata ka jingngeit ka jong ngi lyngba ki kam. Ngi lah ban seng ïa ki longïing longsem jong ngi ruh lyngba ka jingngeit ka jong ngi ha U Jisu Khrist. Ba ha kane ka rukom ngi lah ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kata ka jingtynjuh kaba khraw, lane kata ka jingeh kaba khraw bad kaba khatduh lehse kaba ngi lah ban, ngi dang ïa ap, ngi ïa khmih lynti ban jia ha kane ka pyrthei. Bad tad haduh kata ka por namar kata kane ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ba ngin long kein kita kiba skhem, kiba ïai pynkhreh ïa lade ba ngin pynpaw sha kane ka pyrthei ïa kata ka jingngeit ka jong ngi lyngba ki kam ki jong ngi. La ka long ha ka por jong ki jingsngewsih, ki jingtynjuh, lane ha ka por jong ki jingbha, ki jingsngewtynnat, ki jingkmen, ki jingsngewbha. Kine baroh ki khot bad ki dawa ïa ngi ba ngin pynpaw ïa ka jingngeit kaba shisha ka jong ngi ha U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi namar kata bad to ngin ïa duwai namar kata ba ngin long kita ki briew kiba sngewthuh shai ba ka jingngeit ka jong ngi ha U Jisu Khrist kan long kein, ka dei kein kata ka jingngeit kaba im bad kaba treikam, kaba la pynshisha da ki kam ki jong ngi, kaba ngi pynpaw sha kane ka pyrthei, kaba ngi sakhi sha kane ka pyrthei lyngba ki kam da ka jingngeit, kumba u Abraham bad ka Rahab ka la leh, ba tang kita ki, kawei ka kam jong ka jingngeit ka la long kein kaba U Blei u la sngewbha eh ha ka jingim jong ki. Te khlem pep U Blei un da kyrkhu bad un da pyndonkam ïa ngi ruh ha ki por jong ngi baroh. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh. Sa shisien pat U Blei un nang ïalam ïa ngi ba ngin sngewthuh shai ïa ka jingngeit ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei, bad ba ngin da pynpaw ruh, ba ngin da sakhi ruh ïa kata ka jingngeit ka jong ngi ha U Jisu sha kane ka pyrthei lyngba ki kam ki jingleh ki jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi, U Blei namar ka burom ka jong u. Amen. To ngin phai sha U Blei jingduwai. A Trai bad U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me namar kane ka por kaba kordor bad ngi sngewnguh shibun namar ka jinghikai kaba me la ïalam ïa ngi. Kyrkhu ïa ngi lang baroh sa shisien ba ngin ïai tei, ba ngin nang ïai wad ïa ka khmat ka jong me, ba ngin nang ïai san, ba ngin nang ïai roi ruh ha ka jingngeit ka jong ngi ha me A Trai. Khamtam te A Trai ba ngin sakhi ruh ïa me, ba ïa ka jingngeit ka jong ngi ha me lyngba ki kam ki jingleh ki jong ngi. To sngew, to shahshkor ka jingkhot kyrpad, ka burom, ka jingnguh ngi ai tang sha me hi, namar kyrteng Jisu Khrist ngi pan. Amen.